Tau kene galong gasngi kaba kraw bat kaba godo chipun ban pendep ya ka hukum kaktin jong blay ban kan mau ya ke balasan syar halor jong ka yin kalong ka benta kaba kongo i kaktin jong blay ban le kumta ting sngawo yu blay hagane gasngi boleh lagar ku ya ka yin hakiting penkrap penkrum baro ke bala bet ke bala biang madnya sngau kemen ya kiting penkrap baro ke la yad bet ai ngo yu blay na kim tagi rangba ke badon ha ka balang hane kilong kemi kumju kat ke bayadon ke le don lang na do mensni na ka lem jonga ne ngim la chuan poi ke por ke babiang walang ala yo ban sendran pitang halum rehang ni hayi ngaklem poisu mar ngi wan sathi sha po menreng ban wan pe ki papang bisitam ban ngi yo ruban pe yo we uri temen hajarat meladon kendai peun rusnem tang si song kai ba di sipor long ngala duai ngala kwa ban leng no pastor ngong i wat pan now boleh nama ladangi pandro ngimyo ladangi pandro ngidehi banlej ndala de gapor ti yong kade tingai ngo yo boleh kene gapor kaning yedon kijuk tingai ku boleh balai ku boleh da ulong kini jong kayeng badisi para bat kisakri jong telai bala leno ila ai ku boleh pi baro bat nganam ban su tingai ku boleh kalabiang kapta di haga nega por manta ngin pule nega ktin ke jong play na ka gospel jong u yonis kalonong ka ba khat ar ka de khot ka ba lai tang ka de khot ka ba lai ktin ki ba ong kum ni onda kumta ka mary haba ka la shim shiteng ser ka jingsle ka basngur bat ka ba kodor ru bakodor eru kala pensle iki kejap u Jesu bat kala nyat yeki kejap jang u daw nyu kli jongka te la pendap ya ga ying da ka jing ubi jong kata ka jing sle kawai ne kilong kemi kabalayo ya ka jing map e neutral hakati alenti jong kaching em jong i ila le yaki ki babha nagam tau try hot kane galong kme ladangi pule ya ka jing em ga jong i ni shem bakalong breu ka balaju khot ya ka da ka wei kerteng bandong bakalong ka breu ka balong nong pop ngi baro ke breu ke beran ne partei kum bong apostol Paul baro ngi long ke nong pop be de ke jingai ke jong blai ngi yo ke jing spa de ke snam khon jong u bo la pha chi ne ke partei bat ngi kala long kita ki breu ki ba lakot ki riu blai ki badon ke jing de batu am dan mano ban la ban like na kata baro ngi long ke nong pop chi sin Andre da ke jimap jong u ngele yo ya ka jing slay bat ke jing spa no try kameri kala long ka breu ka bla long kumta kala long ka breu ka pop Andre utra Jesu wala map ka bat silenter ka jing im jongka kala le na kum to try kanega de khat ka banga pule ha kanega por manta kaya tu ingi ya kani ka breu ayu kala le na ka bantau try bat kan long ruha ga jo ka por kum ka jingken mau ya ni long kmi namar la kren lam kmat na ga yeng tang man ai kublei bat kendiat ki kenten ka to kane rei ka jingken mau ya ka ji anti ka sakri jong try ngakwa ban pen kan mau ne por kat to kane Hakit snem ke bangadang samla. Habingi lech saka weni ki jing seng ha hapo namdong. Kabakot ka kentot
jil siyo. Lali alam kitray balang nga balik sa hagaway ka ying. Para ba nga poy hagata ka ying. Nga siyam sibon kibriyo ki pangampat ito. Dali kili pinangno bon ginong sorong kam. Hagata ka ying ka bangisa. Dala kili kaying ginong sorong kam. Dengan siyam penban dai ni iba ki kot it konkrela. Dengan siyam ya ka jingla bhajung hagata ka jing senga bingi oban samit. Hagapor mga dang samla. Ting aingu yu blay ya kata ka jing jong ayo natu kata ka por. Ilalong way na kinong yakit kam jong blay jil siyo. Bat hadin kata om slem ki yad ki snem ki yad ki por. Hagating penyad ki jong stat. Hagating penyad bastat jong blay. Nga pohe sorong kam. Dan pohe sorong kam. Nga latip ya ka kubor sa pang jong Ilong kumno hang ne sorong kam. Nadu pedang don hang ne sorong kam. Hagapor ka bangawan rung hagisngi kitiyaw swabian legno. Yetu kana baka nega ying lawan sa ki nong ya lam jong ka balang ke jong blay ke para sedang na ya ka balang. Ke balawan sa ru de hangne. Marhagi tu ki por ke bedang sedang ka balang. Ki brew jong blay ki bawan. Kem depan da don kata ka ying ke banlong tenrai ban sa hangno. Hangno bagi para bengait ki pedang sengpa hisong kisah pa. Ilapan ya ka kambra ka bay bawol kum nong sedang ka balang mo blay isa itiang ni. Kata ka day ka jing yato jong Tek ka bangasyam hadin susu. Onda haba ka balang kum ka asmli kilapan kentang yang aban ordin kum pastor. Habang alet bantrei ses tan sat ke mabukon. Ngasyam ilong kemi haka tan mabukon borok kawai. Kata kalong kaba kodot sipun kaba ngasyam kaba yalale na mtau try. Baraga sngi kaba nangkong bangan yu kejat haka tan mabukon. Dah ka balayu kejat kumu pastor nengkong hamen sengat, balang man sengat. Ngangami nang ni, dah ka step sniu blay ilawan poi sama Ikmen kata-kata banyo isyem, baru tahu pastor temai uban wan sekatan mo bukon. Bat kalalong gajing sengan sikadi yang Haga bangayo bandon kita gipor mati. Hado bangilay penbet kum ka balang bin ay kubor haga por si probeje. Yagi kubor ke bay kren barong ngabur ikot yaki hado mentah ngatip ke ikat kor ke bay kren. Te kataga mensem ngau kia jung ka kam ga jong blay ngasyam galong ka bakraw hado kata. Pad hadin gisnem onda habaka balang galapan kam tiru hanga bait pastor HS kong kliam ban rap lu ban trelang ya ka mabukon tan mabukon bat ka karbiang long ngasya midai wene gilong kemi bat tre sitam ha ban yele sa sitam cepo karbiang long kijing seng lap ha long pai kijing seng lap ha hamren kijing seng lap ha larsing Kito gi tan jongka karbiang long imju pep banwan. Man bangilong yeseng iway nagilong kami iba ay but iba ay bor but iba yarap akaset ketiu. Sa si tom ban tiamit sa si tom ban le ki eki kam lalong kum iba syong try kiu ngelaban ong. But baro kito gilong kami jongka tan sar kemokon mobokon ikongu ya mari don gajang start kum galong kami ban penya jikan kata ka de ka bangasyam yai perhadin bay lawan pat na umjol siyaw seni
Ngeli yo ban yalong nong song sunong lang hange. Le kenduk man kapor. Ba didei wene ki briu ki ba minot ban ai. Ya ka wene ki sipo. Saka kam ke jong try. Ba yalong i wene ki long kemi. Ki ba don ka sap ban yekren hagi Bible class. Kini kirang ba nga try ki kenmau. Lada yalong Bible class. Kiwei ki kam saliam ban keren hapadeng ki rangba andre mai islur ban keren. Ibadon ke jing mot, ibadon ke jing sengotu, ba di basairu ke jing sengotu, ya ke tin ke jong blai, kata ke ke jing sem jong hai. Hakit sngi jong ke dia inti jong i, ya ke ba in saklan no. Nyo i ya i, bai tia ha ke jing sengok men, bai lale nak mentau try silinter ke jing jong i. Kapan kemen dia kemesim jong i, kapan hon kemesim jong i. But ha kita yo baswa bin lek. Ila pen pau ben ong ngala kwa ben lek no. La dau try ibit. Kum ba ong tau temen kendai pin rus nemene. O ngala kwa ben lek no. Kata kadai gerukong kiri temen baro. Da menga ma pi hang ni ngin ya im. Hagi snem ki bala tam si kendai peu ngin ong bet kum ba ong gine ki bala lek no. Dah lah kuat ni no nanya kena percaya. Mesti dia mentai esu. Doni way ritmen ibahabang le jungo I hagawai senong. Hagi senam ke bala lain no. Natang surung iyam. Ngapelong ngaban keli balai piam. Yang namar ngasngus ki kon di kiksiu. Bagi sumare ngamlale esu hajing dia. Katai dong ke jing sengulem ye ki kon ki ksiu. Ba ila syasitam. Ala dau blai wan sim no ye nga bagi ne ki kon ken lai. Naga kuslai ne ke jinjal. Da sisa ban sumar riu temen. Ngilai sumar ki riu temen. Haka por ba kin klan no. Ngadon ke kemat ba isun pelat deki. Langam duai bandong atrai sim no. Ya I namar ngala is dai palat namar ban le gumta sngau kum bakwa bakin yap no rem dai isn ai ya ke sa sitam renda ha bakila klan no katengen gum sim ban yo I lagi bahaya ngasem ki baliyo tia hutrai daga jingkmen sakri jong trai kala pendap ya ke jing pet kala ri ke jingat hado ka sngi bil le no. Ngala puli mentah ya kena kat. Haba ngala mudur ngala buson ke dekat ke banyer kador. Bat kena sekri jong try. Ngasem ya kena dekat kalong ke weni dekat ke bakodor sibona. Yo I pios ngau ya kena ke Mary. Idon ke mensim ban ai ya ke sle ke basngur bat ke bakodor kodor Kani kapan I ya ka dak jong ka mensim jong ka jing ai jong I show blay. Ujisu ong lada pila bhatang ya ki barit ru. Hagawi yasngi pinsa yo ka bainong how try. Mangi ki badon na gana kapor mapigi long kumi bangi ya kren ya long kumi mentah gana kapor. Ayu pila le na kamtau try. Hangno pila na kamtau try. Ban le na kam tau try de haka met ka balong ka balang ka jong u haka met jong u kani ka sakri jong try ka Mary kala pen sle da kene ko pnyang ka bakodor ka basngur kala pen sle iki kijat jong u ka jing pen sle iki kijat jong u Jisu kilong ka dak ba mangi ki banget ayungin le na kam tau try Ayu pilale na kumtau try. Hakin ega jing sang ye don hang deban kan mau I jega sekri dong try. Kendiat ngiyo ban ye tu ispangi eke bailale. Mangi ke badan hang nega por ayu ngilale na kumtau try. Kalong ru ke jing kot ye pigi kon ke ksiu. Ayu pile na kumtau try. Imei lale ya na kumtau try kata. Ikit kia na kumtau jong pi ke kon kikti. Balai poi seti, kelembar tetin bikit kia jiki kon kekti.
idon ke mensim idon ke jingmut ke mensim ke biar ngan hiar seti boy kan long jinger kui ni ki kon ki siu ngangai ke lamat ki jinger ku len baga jing trace tam jungi kombo ong salmon hak probab life away iba 3 minute ikidang step kesyarak i kam julip menmit itir sai dang step iki tia dang step ipsa yaki kon gikti kata ka de jing le jong i kani ke kedeu kapan i ba ki breu ki ba echi sha yo try jin le ai na ga bentau try perkat ka breu ka ba dau nyu kli ban nyat iki kejat jong Jesu kam de ka kam ka bejam bale kam nyat da ka jang bale kam nyat da ka towel dau nyu kli jong ka nyat iki kejat jong Jesu kata ka jing pendem lut ka jing it yo try ka ba palaliam ka bam kamdan ban le bahanum ta nam tau try kat ban nyat dau nyu kli jong ka ban pemsle ka ta penyang bagodor la ong ka ka tien ke bangi la puli la pendap ya ka yeng da ka jing ubi jong ka ta ka jing sle kata ka jing sle ka bai la le nam tau try la pendap ya ka yeng barok ka wei kini ki jing tresi tom jong i mei jong pi jong mi i jong pi kala pelong jing ubm ya ka yeng ka sem jong pi kala pelong jing ubi ka sakri jong try kala ubi ha ka circle kala ubi ka district kala ubi ha ka assembly ru ha ka wei ni ki assembly ka bengila don hanong jorong hagi tu ki podang kot ya ka conference jong ki kentei pat kot assembly habeng ile jing seng senong drong am tip hang ne don am jelong kemi ki ba yele jing seng lang bat I ka tu por nang drong ni klem yo wan pai ga monde ngile sing to ding hadu monde ru hap sabiang mar bade ga sni kangali ka bot ke bala pen be kam yo lad ban man chao yengi ni hap sa ka monde ha kata kasni monde kasni benengkong kata yau ki ne kilong kemi kroi kele yalang ayung in la sai ke monde hatong long je sang biang te la don gi ba ai jimur hang ta tong in le da ka kenja da kenja jing le ka ban long kadak ban peni ke som ke jing start kita ni nong la kom ta la ye pia group hang ta la ye pia group 1 2 3 4 5 ta am kan masukan no grup jidon mereka grup ka banam klet su si jing im junga he de grup ka badon lang mai yalale e kata action nang ta ka ba baro pat jing sang gila yap ler ban pe kan re ka long ka ji kai ka bakra ngam ju klet su itu ko pos ang itu ki po bampat don mobile ku menta badade badon mobile ku menta te la her ka tu ka YouTube ka lang pertai ayu ile kata jing seng kalau long ka jing men ya ka jing seng gantai conference ka to por ya ka ke bela le I ak ya kata ka jing ak jong I na ka benta ka jing temu ayu ban siap parsi ya kata ka jing pen I jong I da ka dak da action jong I pen I ban long ka ji kai Tikini ki eke baro ngasngau ki long ka jing iubi ka balapan iubi ya pi kum ka ye bala dang impelong ka jing seng nginam tip kita ki eke mo reda ka badan ne jing seng kan mau menta kala iubi ngila yo ban ye kren kum kumba ka ne ka jing slek jong ka meri ka bakala le nang tau Jesu na du ka donut kum taru inei long kumi ila le na kum tau try na yu I na do ka donut ka jingkir kle ya ka kam jong blai kum ngali itu I pi menne kam de ka ba jam de ka ba do kata regula sa chi tong kila pet mit ha ka wei ni jing seng ya lap ka bingi pelong sepok kar biang long dalawai jing seng men mit ngi wan pai no mar baro ki kwa bingi poi kam kloi saying mar ki nong rep sudah Ilami na kata gawai ke senong
Iya borosimit dalam jansa yang tongin ya tiak no ni poklau. Halau ba lausan ni siang trau ding ba hebha saat hur bat dalak sai mastet ni mi nang ta. Ma i dei way ni gilong kumi ba. Aimen sim ba penslo. Jaka kam go jong trai. Ila iu bi sisa naga benta utrai ya ki kam gi jingla jungi baro. Ke meri namar bakalau long ke breu ke badon ke taka bensim ke ba itcha yau bleda du ke donut ye ke baro ke bila le kalau long ke jing ubi la pendap ke jing ubi kita ke ying baro ha kentu ye pi ke kon ke siu jong ke ying ai ba kita gi jing ubi jong i me jong pi bala le no kan her peteng hapi arsha kan long ko me mi naga jing seng kanega kubor mdetang ya kanega ying reyangi we pi we baro ayu ngile nam tau trai ayu nginle nam tau trai dang dan sibon ki kam ke bengi de banle kat bengi dang im empat kot ke por bengi de banle ngide banle ai don ke nongon wa kam ke bengi de banle tong te lut met ban mansim nginle ke babatam ke bengi la nam tau trai ya ke bengi mla mau tip kan ba to train kat ku ya kan ga benta jong ga jing slok na ka tin ga jong blai kan long ga jing ro kholang jingi baro na kam ta buram jong amen